Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello para bro, tena kalian jonga kamu uwe neki content creator bat kamu uwe neki kritik. Ngader uwe bakwa menora ya ka bahagamiat bat ka syong suk syong sngany hakari haka jala bat haka imlang selang. Habang I ya ki jingle bomdei ki jingle rudom ki jingle ru khlau bat ki jingle thermur jongi bro jongi. Ngam so tanat, ngam so hap, ngam so dai bat nga penrem jur. Haka jingsha haswa bangin le e ngide ban perkhat bunsin. Ngimdei ban le shitkli, ngimdei ban le rudum, ngimdei ban bam jaklut, bat ngimdei ban le thurmur. Namar kalong gajing babe yang ihi, bat kalong ru gajing dunong yang ihi. Kumba ong ubah berstun, haswa bangin le ngide ban perkhat sis paksin. Kane gajing kran gajing kalong hadin gajing mi ka kendrum kendram, hadin kato ka rali ka bala penlong da ka seng KSU. Hot yaki jingdawa jonga KSU na kaleng jonga ngayaro ka KSU kadawa ya ka badai. Henry ki don pat ki basim kabu ha ka to kasngi ba penlong rali ka seng KSU. Kajing bakla kadai ya ka KSU. Dai ba kine ki riusim kabu kilai I ya ki jingduna ya ki jing bakla takadau ki sasim kabu. Kini ki riusim kabu kila bandai ki bapha da ki badon haka boru ngintip seno. Namar don pulit teh haka to kasni. Nrai kat karali tapi pet kum kato karali ba penlong ka vupi. Laab da ki pulit man laki lat man laki jaka. Balai to kasni ba penong rali ka seng KSU pat don pulit ki baap don rang ki pulit trafik te ki pulit trafik te man kasni hi te ki ap kato kajing penkulmar jong kito ki reboman ngatrai kila bandai ki bapha da ki badon hakabuaru ngintip seno tang ban yuk belim tang ban yuk perngat kis ya kito ki noilam jong ka seng KSU. Tekane baru kadai ka jing fail jong ka sorkar hapo meklaya. Nganut benung kumta. Te ka jing duna jong ka KSU ha kato ka por baki penong rali. Kadai ba ki maham lupa. Ha ka jing sya haswa ban penong rali kala dai ban maham lupa kuma maham lupa ka seng BPP. Kaseng KSU kalau ada ban maham lupa ba kino ki ba penbi jung kelmar na kaleng jong kaseng kan leting e bat ki bor jong ka ainru ki dai ban leting e. Masakawe ka jing duna jong kaseng KSU ha kato ka por ba ki penong rali kadai ba ki sya ya kito ki ba deng mas. Ha ka jing sya kim dai ban sya kito ki ba deng mas ki ba dai kadur kadar. Namar ka jing sya kito ki weru ki rusim kabu ki ruboman kila ban wan join lang ha kato karali bat kile thurmur kumto ki thang kali sarkar te ki penpat ru ya ki yit jong ki kali sarkar ki show ru ya ki breu te ki penjot ru ya ki kali jong ki nong le tongwan na ki we ki jela kato ka jingle kala penpuk dor ya ka jala mekhlaya jongi bat kadon ru gajing dunong hakaba ngai menen ba kidkhar na asam kim sya asu ki kali meklaya baken rung sapu asam kidon ru ki jing sya thombor ki kali meklaya hakaba ki no asam kila ther ki kali kila penpa ki yit kali te kato gade ka keput jong ki no asam ya kajing syok jong kine ki rukhi bhur nang ne na jala meklaya ya ki dekhar asam ya kaba kila penpat ru ya ki yit kali te kino asam phi wat lada ki no mekla jongi kim pen ibor kidang wan tur jaka kaput te phila sedang te
pila pen ibuar kumto pila show ya ki dekhar kumto te pila pen pai tu ikit kali kato kalau pen bitar ki no asam dei na kata-katao ba kisah ya khang ya ki kali meklaya bandrung sa asam te lada khang kumto mano ba dunong kinong le tongwan ken dunong ki bro ki balului ken ki bomdon benta bat kato karali bala pedlong da kaseng ki esu dunong ki bro ki balului ki ba let bawana kawe ka jala kawe ka jala mangi kino meklaya ladang ile sa dekhar ngi habanya jumbai ka surok asam telada unong asam sya su ba mangi ki menong meklaya ngin yat chano ngin le telada de bakhang sakit dekhar na asam ya ki marba mardi ngin yap kan namar watang ya kamelu ka siniru ngimpat la ban snahi ngidang abet ya ki bawana bardelah ting ya akop ngi akla kamen to ayu tena kren kajanga pandram jur ya kito ki reusneu nga ome ki reusneu kito ki bro ki balik klemakor hakato kasngi ba penong rali kaseng ke SU kito ade kila desha ki reusum kabu balai ki lesho ledat kumto ya ki rupat ba balai ki pensong sir kumto ya ki pat baru te ya ki kali ru ki show ki penpat kumto ya ki kali ki bawana baru ki mapsu dara kile tangi kali sorkar de kadang kambiang de ya ki kali ki bawana baru ki mapsu ya ki dakharu ki bro ki balulu ki mapsu udakharu bro hite tangi urusne de dan kamhi ban show tang ba ngimde pat ban show rudum ngimde ban show rudum kumto hakato kasni ba penlong rali kaseng ke SU de kito ki reu sim kabuang to kito te kila le rudum kila le ru khlau saba palat dang khamsai uru khlau phi banya kito te shu sho ya ki breu shu penpat ceki kali shu thang kali le kumto phi kanong chano namar lada phi thang phi penjot ki kali sorkar kidai ki kali bagi thet da kapisa jengi ki patba te lada phi penjot phi thang kumto te kidang lute silute nangi ki patba mano ba dunong mangi ki patba ken ngatrai kito ki bro ki ba penmi jeng kelmar hakato kasngi ba penlong rali kaseng ki SU kidai ki bro ki bala pha da ki badon hakabor phi lada umdai kumta balai kim pha da ki pulet balai ki pulet omdon ki ba apa hara hakato kasngi laradon phi kira deban kiam hang to hi kenya kito ki ba penmi jeng kelmar kadai kabut jeng ki badon hakabor namar ba kaseng ki SU kadawa ya kabadai te kisim kabu khnang bakin yo ban pangat kes ya kinongelam jongka ke SU ngathai kelaban long kumta ne kumno ne parlok pyo nakaliang ka jongate ngam tipsu tangba ya ka jingle jong kane ka sarkar te ngam yaro namar hakato ka por ba ki wan kiam ya ki nongelam jonga ki SU ki wan pen thai man da ki tiar gas wan pen pat man ya ki yet jong ki ying breu long chano ban le kumto penting pen sir man ya ki breu haka jingsha kimdai ban sukem dare kumto ki nongelam laki de ki nongelam jong kano ka seng jong kano ka parti ru kimdai ban kem dare kumto ya ki nongelam namar da fikiam ya ki nongelam kadeng galak ban kelang haka jingsha pide ban khot ya keren namar ba ki noelam juga ki asiuru kila de penpa hong to ba ki dap daka jing bomso tenat daka jing sosi ba ki don ki rusim kabu ki bala pen kulmar ya kato ka rali bala pen long daka seng ki SU tengah thrai kito ki ba pen kulmar kemangal ong kidei ki rusim kabu bala pha daki badon hakabor lone bala pha da mano te balai piyukiam ya ki noelam haka jingsha pide ban khoda kren
Pide ban keli to kit bat wat bni again. Mano kita kiba penkulmar. Kamtam hasilong ki CCTV kamera ki biang. Balai film supet da ki CCTV clip. Te karu kom kiam kino alam te kamlong pika badai. Te samantaru long kumba kile kai drama tangba kabu pathaga jingma lada bakla. Namar kile kum to ki kiam kino alam bat karu kom tian bisar karu kom tokit kiru kinlet tokit sha Garo Hills. Shano pi kan long haba kire kasih te. Tangah selong ru kajaka tian bisar kalabiang. Balai pin let tokit man shadu Garo Hills. Balai pin tian bisar man ha Garo Hills. Ngai i haki kubuar ba kilara ya kito kino alam jong kaseng ke SU ki bala syakiam. Kilara sya thi sya Garo Hills. Ngai i ya presiden kin tian bisar sya William Nagar nang ta ya vice president bat ya general secretary kin tian bisar sya turah. Kane fi kade ka drama tang balada bakla kan wara ya ka jingma. Balai pi ya le thermor ma pi kibadon ha kabor. Ki pulit ru ki le gum to pi. Ki suwan penthei de ki gas penting ki breu. Hang to hajan hospital hi ki le gum to. Long seno ban penpat ki yet jong ki ying breu. Ban penthei de ki gas gum to. Ki pulit kire ki nong yada tangba hame khlaya kidai ban ki nong set kala. Kidai ban ki gonda kidai man ki militan. Nga nut ban ong bet kumta. Namar karukom toikam jong kini ki pulit mta te. Kho ki don hi ki pulit ki ba trai hok ru tangba ki sya kontrol pat haki badan hakabor. Te haba ki long ki serban te ki hab ngej be cek itu ki badan hakabor. Kajing le pelat jong kini ki badan hakabor em. Kan sabut jing mah ka ngi. Bat lada bakla kajala mekhlaya jungi kan ki katma. Ki pulit haga jingsha kimdai ban long ki gonda rei kidai ban long kinong yada. Kimdai ban le kulma. Balai pim maintain nya kataka law and order. Balai pim maintain properly. Pi wan ra jing kulmar pemban. Ya ki kamsnu pim la ban sos. Tambah pi ya le kumne. Kami happy. Lakwa ban sos ki kamsnu em. Dai ban ya step by step. Dai ban su le kulmar. Namar lada bakla. Kan ki sya katma. Lada ki katma te. Hangta mangi ki pajbaru ngindunong mapi ki he spa ki he sapan ru pendunong. Ngate nga ong bet kini ki kenum kenram kadai ka jing bakla jong ki badan hakabor. Kadai ka jing bomler. Kini ki badan hakabor imat kidai ki badang don hasan ker. Lada kile hakato garkom kan. Lada kile hakato garkom. Hakane ka jing kulmar jong karali ka seng SU. Ngatrai kiba kontrol ki pulit kidai ki badang don hasan ker. Namar karkom le ka jongki karkom pelan ka jongki kalong kum ki bit. Haga ju sai fi le kum tor fi. Ki pulit chu wan le kum ki rudum. Long seno fi kum to. Pimdai ban kem ye ki no alam. Pidai ban wat bet tang ye kito ki ba pan mi jung kulmar keng. Deban kem ye kito ki ba pan mi jung kulmar keng. Ban sukiam me kino alam pi ka abjing ma pi. Te sasin na kaleng kajunga nga penrem jur ya kito kiba penmi jing kulmar haga to kasngi ba penlorali kaseng kesu. Namar kalakta iya ka buram ka kor jongi kino meklaya kala ketaru ya kale kawan jongi kino meklaya kiba let sekiwe ki jala bat
Kalak penduduk nong ingi hagi babun kiliang. Raja ba kit kharna asam kim syashu yaki kali kit marba mardi yaki kali kit yaki mar badan kam mano ba yathan mano ba dunong mangi kinong meklayam haba tang ya ka sini kamelu ka umpniang wadi ukharu ngirang ab nabar pia ak pi penkulmar kum to pia syo ya bom wat yaki nongwe kam long pi ka bah mata kta ya ka buram ka akor jongi kinong meklaya kan sapen but nam sneu yangi kinong meklaya pide ban perkat ya kinong meklaya jongi ru kiba lecsa syabar jelah pide ban perkat ya kinong meklaya jongi kiba letre syabar onja kumno lada kinong meklaya jongi kipar do persam jongi kiba letre syabar kin sya thombor kin sya syok kumto onja ayu bat kumno pin sngau pi kiba penmi jung kelmar kata wasni pide ban mi sakmat ban plah bat ban panma pimde ban le rudum kumto namar ba ka penduk nong ya kibabun pile ma pi pide ma pi hi ban sim ka jingit kli pide ban mi ba ban pensai ba pide ban panma bat pide ban kloy ban le cha patok pile ma pi pimde ban penkiti kiwe nakaliang jong kibor ka an kide ban kiam mardore kito kiba penmi jung kelmar omde ban su kiam ya ki bomle kiam ya ki bale pece ki CCTV clip mano kiba penmi jing kulmar kata kasni kiam kita omde ban su kiam kulmar namar ra su kiam kulmar la pi su kiam kulmar ki nong yalam leite la shit tro pajba kabamut kan sami katma hangta kan sa ap ka jingma bat mano dunong baro kinong meklaya kin dunong nadu kibarit hadu kibahe te nakalian ka jonga ngam ko kan jrong takane kublai cibun kublai sajarngu ngin sa siam biang haki bebat ki video